Nakapos kapor ki kun samla jong jab riu klami shkhamat menteri kam ki baper dangshen ui usamla nakshnong motwar balatip kerteng usamla je bolwin kharmlang ula pli ya kawi ke dukan ka ba ula ai kerteng ka JB departmental store ka bala pli paj ba ha u Julai jong usnem 8,000 arpulai ban hakte ke dukan la ban sakhi ya ka jingdan ki mar ba pher ki ba ya hap kerdan ba kwi ki dukan ki ba hek banan ki nang banta ba pher jong nang ba shlang lese kalong banan kam ba kum ke jab riu gen a ke jikhshani kini ki khon samla ke jungi ba mi shkhmat ba dakabang ngilit ban thiet na ya kitia ki jingdan kam na kite ki dukan khnang ba kan long ke jing ai msiam ya ki wei khon samla ba ken mi shkhmat ban seng ki kam le jong ba ngila benyeng halaki jong ki kijat nidan hakane ka dukan ka jong ba je bolwin kharmlong ka ba ai kerteng JB departmental store ke badan Hamautuar marpesha ka yemani jong ka balang Presbyterian habangirung hakane ka dukan ka jungi menta ka janmiet ka khalai trik ukla langkat arjar arpsau idap da ka jing sokumen ban iba ki parado prasnam jungi kila sedang ban kio hakakam khayi pateng te habangyo ban keren ban i ni sokumen ba ila shim yakane ka benta ba sedang yin kam haubenai Julai jong snem 8,000 arpulai batang ini por belengkot ngili iba ilala ban pendap yakini kimat ban kermen scam ba kene kakam jong i kenang ya kiu saprang da ka jeng ya kersan jong ki jong PV ki parado prasnam badan hakne kathan motor bat nak snong bombarjan bat nakleng sudong teng kermen ba lada ki khon samla jongi ki tristom ki minot ni kermen ba kum gejat men rio ngila ban bal haladi yo la kam jong kahi pateng bat kanong sya ka jeng kurku bakraw yangi kum kejat men rio te subhaban ai ka jeng kersan ya iba JB Kharmlong da ba phinwan sing dukan ka jongi ba phinya thiet ya ka jeng kam ki yang jong phe khlam ba kanong ka jeng rabi bat ya kum ka jeng ai masiam ya ki wei ru kon samla ki ban mi sakhmat ban tre hakum kini ki kam khaye pateng tang ning tin ba khandiat khole shibon nga kerteng iba je bolwen Kharmlong ngasong ngasa angni Hamautuar bat ni dan hangne hapo kedukan ke jonga kabang ai kerteng ka JB departmental store te kebadan persya bat kani ka ying meni balang Presbyterian Hamautuar te hagani kedukan hilak ban yo sipun ki jat tiar kamtam ki marbam ladu ki khau gidai bat kumjo kiwi ki tiar kum ki tiar khulung ki cosmetic ki stationery bat ki gift item bat sibun ki tiar hilak ban yo na gani dukan te na kaliang ko jonga na karpat ya ki pat ba nok song snong bat ki na keleng ki jaka ba phinwan ban rung ban thiet na gani dukan ko jonga tang ban long ke jing kersan na ka menta jonga bat da ke jing kersan ko jong phi UAPW kan pelong yangi kum ka jat ben riu ne kum ki breu ki ba trei ka kam lojong ka nginla ban bat ya ulakam ka khayi pateng ha kari ba ka jat ben riu ti ke jongi te tang itai kin tin ba khandiat ka boleh